Ke Dorbar Shnong Kynton U-Mon Nongkrem agak khatlai trik unai leber arajar arkulai kalau penlong ya ke program le burom yuba Ardent Miller Basaiawmoit MLA ke Nongkrem. Hagan ke jing le burom le don nang ki kena school kitnat ke Voice of the People's Party. La yor ya ke jingkren ke Dorbar Shnong lingba uba Hanes June melim pada ke jingkren u MLA ke thang. Don kamban pentulun ya ki kam giji ya ki jia slok giji ya ki jia trei giji kumno bagin kentiu ya ka long brio ka man brio kumno bagin kentiu ya ki long sam kumno ban pen klain ya ki chat brio na semua mereka kamram giji ban hikai wa ki pat ba bagin nang ban eat ya ka chat brio hi gilon kam da ki champagne ban penen kam ndai ban penen kam da ki wei pat ya ki lam da ki wei pat kilenti tang ban shupen Thami yo pai bang ni don kam ye ki start ni don kam ye ki champagne nang ni sakmat ngin hap kam pen kam kambon ye ka bor champagne ye ki start kumnu ban thau ki la ki bat kumnu ban ai ye ka ta kalawi ke basyan nam ta ka jet ni ki kalong bas nosi habang ipek ye ka election ka bladet upai ba hagani ka dong ka thang ki ula kwa shisha ye ka kala ngilei bagi pai ba kila thrang ndai na mar bagi don kita kibam snuthu haga jinga linti kibam ya daga jing champagne kala pelongi bangi dono ruwat ya kata ka jingala ka bala di banwan haga ni ka ka jela ka jingi kidon ki weipat ki seng ki bala let shu pat ba daga kom pinship haga wi kom kala pelongi ki weipat ki porok jingi ba kin yeng teli ka wei bat ba kin khangat ya kata ka jing angur ka jo pat ba ya ke jingkala te kum kinong yom ki ba champagne kum kinong yom ki ba start nim kwa ba yom mi pai ba da jing song shit nim kwa ba yom mi pai ba da ka e ke ba shipen thame shipen ki e ke jimot ke pa ka jing pai ba ring ni lam da ke jing champagne khna ba ka tai ka la shai ka la shisim nan da ki hap ki ba ka no ba shan ka ta ka dei ka ba nga kwa ban pin slow ya pi kum kinong shnong ba men ta pli ke dur ka dal kum balong ha ka ni ke jala pli ke dur ka dal jing sarkar ni la dei ban yo ye ka sarkar ka lai lam da ka sing rulum ring am dan kam shu ban pun ti play lut men ta ma lu ba ki la patai ko ek braja te nagaleng bajmi ni la scam ba ni la pin scam ba yaman ta ngin shong ha ka yang persya ngin no me dan benta ba ka ta ka party ka la sinshari la sansnem ba ka jing sinshar ka jika ka la pin thang yu pa ba no shong ngin num tre ba ni don benta ngin shong me ya ka yang persya ngin nom alat ye ki kam bandai ki kam ki bron persya yu pa ba hagini ki snem ki banwan kani election ke bamenta ka compare lagi way pat ki election ke blada ka don ke ba pla ha kani election ba de ke jing pla ngi lai i lengba ki tak kishim ngi i du ki hap ki bret am dei ta hang ne po Nongkrem keleng ki jaka ki briu wat ki jaka ki constituency ki bang ka party ji kam don re ki khna ki ramba ki pa ba ki rwai ya kani ke jirwai pra ba menta don give on badan ngite ngila kwa pra palam senish constituency lalong betrol sojo kemen pun hon yong kata ka jingkwa pra te ka ba supla hadin ke election ka jinga dawa te pat ka chble kyong am hagani ke MDC philadelphia ai shisha ya philadelphia ai ya ka ka party sha constituency ke jing tini so bana yu glei ubala penlong yekini ke baro haga jiat linti gaji te namar kata raw na so day ke na kaleng gajma kum wemeli au jongpi ban ai khubli ke pangi pi bangini kendu kum ni bangi ai khubli ban nang ni le pentulun ni dikam ki ba kumnu ni la bele la galong ko constituency bat nagamta ka jelahi barakoi kapor ka bobun ke janga hi wala da ka Shnong ka hap spotlight kor de kapor ka bobun ke janga kalong sagani ka dong mo ni kamerung ni kamemi bat kari ka dong hange apo lat Nongkrem Kynton mon te bat ki khna ge beji shong ngaro ka bon ka khap ka bagi ji shimta la ka sports le kani ka tai hange rekat bat kani ka dong hange te ngam smo bangan long jingai na pi ka smo bangi long ya im ya shong ha ka ju ka dong Shnong bat ki kam gi bo bon ru
agar cingdom kam kejar demo pihi nang ini kedong di baju ya kit di baju ya wan banya rap banya tray banya pentulun di kam ban ong ba ngam dei u nagani kedong teng ngam smo nang ngasmo ba dei hinang ni kedong ka shulong no ba penya klap no tangga Shnong lega je tray ke jirum ke jimi ngasmo hi bang dei u Shnong nagani kedong ka Kynton hanya po Kynton U-Mon Matui kren sange tu yen wat yam ran di wat re wat boy sha thong wat ong sange kam jing ma ya phianga ka chan ka khong upat ka hima yang ken kha yu mau bena hari bai bên riu cả đồn cầm nông ya lam u riu ba bên hạ các tiền bát ca cam u riu ba stan bát ba shen phang gi cam ba sniu quân khương viết bết na phang yeng xem ba hà la nông rim ba phi la sen ban bên riêu trong nghi bà tên la bà tên cá sniu cá sme cá bam sap cá bam pong wat num ai li ya itu rat ding khong ban ya pa hu ban ya pa hai ban yang ka kam ban he ka mai yeng xem ba nông rim ba phi la sen ban im sung ca chạy bên riêu trong nghi ba tên la ba tên